ngai kuble kerpang ya pi ki khun jong ka bri unyo trap unyo skum ki mat ki jura ki banga kwa ban pentip ban pensai ya pi ha ka ka por ka ba menta kalong syapang ka artkil laispa nyo puwei ki ba pun nakaliang jong ki minister jong ki wei ki party ki persya ya ka artkil laispa nyo puwei nakaliang jong ka VVP kala persyang ban dawa naka sorkar ban pentrikam ya kanika artkil laispa nyo puwei te ki babun na pedeng jong ki minister jong ki wei ki party ki persya bat kim nam kwa hiru ban sngew ban snap ya kanika artkil laispa nyo puwei nakaliang jong ka voice of the people party kawanra aking dorbar bat ka bang kam sngew lengo kalong ka kam sngew pla kalong kat bah ki por mensua da ka ba burom ya CM beran burom jengi iba pnya sing CM haga por ba mai I don hapo jongka SHPDP ilami da ka tuk ban dawa yak artkil laispa new puwei te mentapat ki penrem mentapat ki pendown ya ka voice of the people party da ka baburom yai kong amperin haka porba mai idon haka party congress mair ila kren ban dawa ya kanika artikil laispa new puwei te menta balai pat mai I persya ya ka VP baka dawa ya kanika artikil laispa new puwei bat dakba burom ya I ba pnya sing sim iniru ka artikil laispa new puwei ka peniap ya kariba kejat benriu bat kini ki ya kalan ketin ki jing ya ki jinglong ki jing ping ong ya pi pimpat bit ba pilong ki no yalam da ka ba burom ya pi ngahap ban kren ya ki jinsha ngahap ban kren kat kum ki jinsha ki balaja ki balalong hapo jene ka jala ka junga ka jumpi munsua pidon haki wiki parti pi kersan ya ka artkil laispa new puwei temen tapat pila le jom hakau haki wipat ki parti pan piong ba wat nam pentrikam ya ka artikil laispa new puwei kalong ka bayap ya gari bekerja benreu te tanghang ne tangkat ne nakaliang jengi ki paj ba ngilalap ksai ba phim nom bit bim ba phim nom pat bit banlong ki noyalam ngong ye pi kai gane kane kalong ka artatin yengi ki paj ba ya ka ban senya ya pi yau ding ubabha bat yau ding ubas new tang da ki so gejeng u lalap u ubabha bat u bas new te namar kata kada ong ye pi parari nyatip ba ka politics jong ka voice of the people party kadika politics kaba kersan namata ka ribat ka jajbenriu kaba yang scam halar ka nongrim hadu menta menin mene kam nompat jukla kumba pedkala klik terong kini ki wei ki ar ngong ye pi mensua ki dawa pi kini ki wei mensua par ki dawa ba pentrikam no ya kanika artikil laispan yu pui kat ba mentapat haying dorbar war ba ya kanika issue la wanra anda ka voice of the people party ban ya mir jemut hapoing dorbar pat ki kentaj mardor ya kane kat ba mensua pat nitun kami ka artikil laispan yu pui te mentapat klen kam balai kai kane api kane kata jimpen bit ya ki paj ba la persyang ban pen sautu bakla ya ki paj ba la persyang ya ka ban pen ko ngu bakla lengba da ka ba maki ki kren teki donru ki paj ba ki basngu yadai halor kata ka jingkran ka jongpi bat ki paj ba ki bastat pat ki ti bat ki da wat benya ba hato ka dain em kani ka jingkran ka jongki te dena mar kata ka daung ong nyepi parari nga kentu ken pam nyepi ngide benlong ki bastat agi gi sngi ki bamata wat sya bangin sya yalam bakla hangno re hangno nakaliang ka jongaru nga don ka hok ya ka ban pensai na benta jonga nek artkil laispa nyo pue ngitip bam kum memangi kum ka Mizram Nagaland
kila doni kene ka artikel lifespan yo puwe jilen lifespan yo puwe e kum ta ter kila doni kene ka artikel kila long lalut dakidon ki parmau ke liyo menteri lalut dakidon ki parsyap ke liyo menteri lalut dakidon ki jingya mare dakidon ki jinglek sikar ke liyo lalut tekat bahapo jini ke jela ke jingi ngiste kendon kidon ki kendon an ki basyate kat yamanta gim yo shu jaga pendon kam ki parmau kat ya mentang gim yo shu pendon kam kita ki parduyong gim yo pendon kam free ya ka balik sikar kene kata ka jingte ka jingkum yangi upai ba te namar kata kadau nga iba ka tarajur hapo jong kene ka jala ka jungi kano siliang saka ba palat kane kalong ka eke ka ba penggarom bat ka pendom ru ya ka jumut ka jumper khat ka junga ngam banse ya ka ban pemi ya kene ka kubor ban pesnutu pan ya ki pardo ki persnam ki jungi namar bangam kuasu bagi pardo ki persnam ki jungi kin ngop singop ha kita ka jing penbit ha kita ka jing ship ki jing pen thame ngong pi ngi kum ki pai ba gi don la ka jong ka hok ki ka ban pensai kum ma pi don la ka jong ka hok ki ka ban pensai ngiru ngi don la ka jong ka hok ki ka ban pensai ke e ka bangi tip bar ka e ka bangi nang namar ba ngam ngim kuasu ba ka jaj bendri ku jungi kan sadin ngim kuasu ba ka jaj bendri ku jungi kan dok ngim sa su ngam kuasu ba ka jaj bendri ku jungi kan ngam bat kan sa ha ka jingdum sirta ukunlung hakapor kabadang kenlung uim tang hai bun jeng imei onda ula kam he kam san ula nang ya kaban trikam trijam dala dehi ngong ya pi de namar kata kadau dang im dang sa kana ka pete ngim de ya kaban sa umdum sirta ngid don pat kapor baka jingnang baka jingstat hakir gisngi ki ba mentang ong ya pi te parari togen kidit benriu bat kini ki baro lingba da ka jingstat ka jonga pa ka jongpin ne shakamat kinangalam kim nom nutsu ya ka pemit yang apa pi kim nom donsu ya kata ka jing nyopo yang apa dia pi uba bit uba klemdon kelas bat uba la don kelas no pi kaju ka jingstat kam tam le kida hagir gisi ki ba manta bat na kaliang ka junga kanong ada mong ada sukta hadu kata namar baki perdo ki perslam ki jungi ki ngat ka jing syak penbit na kapor ngong yepi ko nam bisu nang ne sakmat ngong yepi to ngin im da ka hokkat bagadang im sakane ka perthei ngong yepi ka perthei ngitip bagadang tang ka yingsong basa dei tang kata ka jingai lenti jongi kristan ka yingsong ne ka jungi bong ka dei sakata ka weipat kari ngong yepi te de namar kata kadau nga kentukan pamru ya kam tamle ya kidang yalam ke jengi ngong pi wat nom penbit ya ki pai ba kalong ka pop kalong ka raibi kala ka bamut kum ki nongelam kham tam kum ki nongelam san hima shiwa ngong pi ngiri ki de ban long sha ki bastat ki bom ju kala ya laga nongrem ki nongelam ki jengi ki ba mentang ong pi ki kelana ka party sa ka party ki kelana ka nongrim sa ka nongrim kim don su kata ka nongrim ka ba bek ngenup nong ya kata like stang haka voice of the people party ngem dom syam sike wik pan te parari nangne sekmat ayu pi but ayu pi ngap but ayu pila yo i manta kata ngek ba pidon lagi jong i jabing ban bisar ban perkhat ya gade ngem de syu ya ka ban cha penbit ngem de syu ya ka ban cha pengop ngem de syu ya ka ban cha tu ban cha luteng ong ye pi nang ne sekmat ka hok to ai baka hoki kan bisar bakan sensar yang apa dia pi ka bali ai hi bakalong ka bali ka bayong ai hi kalong ka bayong ka jumut ka jonga kalong ba wat la pilong ki minister wat la pilong ki minister ki ba he ngong ye pi Henry nakaliang ka junga nga hap hi ka ban pensai wat la pilong ki ba he ru wat la pilong ki bakrau ru Henry ka ka banga hap ban penit wat la kena wan ya ka ban pensai nga wan ya ka ban hika yang nam ta ka ba nga ban nge yau ngangi pi tang namar ba mangang lalong ba he mangang lalong nong yalam haba sya pensai ki we ngam nom sngap de ngam de unong yalam ngongi pi nga de unong lilam nga de unong lilam ngong ye pi
te de namar kata katau la pilong bakrau la pilong batri la pilong berit lan la pilong u beriaru wat to ai ba katarajur kam no shiliang ong pi kalong tik pa tik to ai ba ka hoki kan sensar yang ba dia pi hang tangi iba ka rikasi ke jongi kan im rasong bat kan kiu artet sakliar kilum ngaong ya pi te tangka ni video ke jonga hak ni ka por ka bamata lada pi so tana ni ke channel ke jonga singa ba ban like ban subscribe ban share hagi para ke jong pi khnang ba makiru kin lap khnang ba makiru kin yo ya ka ban page ya ke ni ke video ke jonga tangka ni video ke jonga hak ni ka por ka bamata khoble shibun bar khoble shir khoble